Haba jingeh ki wan, jingjynjar yn shop ïa ngi. Hato ngi hun ban tang shu peit lymda ngi kner ki kti? Kam pher la i barit, hynrei ngin ïasnoh kti. Tylli kawei da ka jingïeit ngin ïeng namar ka ri. Ngi wan hangne kum shipara, ïasnoh kti lang kawei. Shi tylli ngin ïatrei tad Jisu wan. Ym don nongshun ba lah ban jop haba ngi ïaid ryngkat. Shi tylli ngin ïatrei tad Jisu wan, tad Jisu wan. Lada ym dei mynta, lano ngin pynshisha? Lada ngim ïeng mynta, lehnohei ïa ka jingphla? Ngi wan hangne kum shipara, ïasnoh kti lang kawei. Shi tylli ngin ïatrei tad Jisu wan. Ym don nongshun ba lah ban jop haba ngi ïaid ryngkat. Shi tylli ngin ïatrei tad Jisu wan, tad Jisu wan. Tad Jisu wan. Ngi don lang hangne ïa i secretary jong ka shnong Mawlai Muthlong. Ngi don ryngkat ruh hangne bad ki nongkitkam naduh ki rangbah dong, ki executive committee jong ki dong bapher jong saw tylli ki dong jong ka Mawlai Muthlong. Te nga shim hangne ka por mynta ba baroh ngi long ha ka executive committee jong ka Mawlai Muthlong. Bad kum ka executive committee jong ka Dorbar Shnong Mawlai Muthlong, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ka Fortinet ha kaba lyngba ka jingpynsngew ka jong U Blei ba phin kynmaw lem ïa ngi kum ka shnong hapoh Mawlai Muthlong. Ha kaba phi i kumba ka long hi, ba bun hi ki nongshong shnong nangne nga lah ban ong, 70% ki long ki nongshong shnong kiba dang don hapdeng ka jingduna. Ha kaba kumba ka long mynta ngi donkam ïa ka jingïarap. Bad ha kaba ïadei bad kane nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei ba ka dei ka jingpynlong ka jong U Blei hi ïa ka Fortinet ha kaba kan ïoh ïa kane ka mynsiem, ba kan ïoh ïa kane ka jinglah ha kaban pynurlong ïa kane ka kam kaba bha ka ha kaban leh isynei ïa ka shnong jong ngi, khamtam kumta sngi ha kaba ïadei bad kine ki 60 tylli ki longïing. Bad nga katkum ka jingsngewthuh jong nga nangne ruh phin dang don shuh shuh kiwei pat ki shnong ha kaba phin nang leh. To U Blei un nang kyrkhu ïa phi haba un ai ïa phi ka jingstad bad ka jingshemphang. Un ai ïa phi ïa ka bor ba phin lah ban pyntyllun baroh ki jingthmu kaba bha kaba mih na ka dohnud kaba U Blei u ai ïa phi. Ki bor jong u bymman kin ym lah ban khang lad khang lynti, hynrei phin ïoh ban pyntyllun shaphrang. Bad ai ba ka kynhun ka jong phi ba kaba phi la seng, kaba phin ïalap ban phla ïa ka kyrteng jong u, kan nang ïar, kan nang ïaid shaphrang. Na kawei ka por sha kawei ka por kan long ka jingkyrkhu ïa shibun bah ki mynsiem. Bad ba kane ka mynsiem ka jong phi kaban peit ban isynei kiba duk kan nang ïai shitrhem hapoh ka dohnud jong phi. Te kaei kaba nga don ban ong na ka liang jong ka shnong kum ba shnong, ka jingkyntu bad ka jingkyrpad jong nga ka long ba kum na ka liang jong ka Fortinet, nga kyrpad ba kan buh lem ka jingduwai ha kaba ïadei bad kum ka shnong jong ngi. Ba ha kum kine ki por ba ka shnong ka mad ïa ka jingeh, ka mad ïa ka jingleh, ba U Blei un pyntngen ïa ki longïing ki longsem jong ngi, ba U Blei un ai ïa ka bor, ïa ka jingstad, ka jingshemphang bad ka jingsngewthuh ïa ki, ba kumne ka por ba ym don pat da kawei ka lad ka lynti, hynrei ka dei tang ba ngin aiti bad phai sha U Blei. Namar ka ktien U Blei hi ka ong ba ha u briew ka la kut lad, ha u briew ngim don shuh ka lad lynti kaei kaba ngin leh, hynrei bad U Blei ym don kaba ym lah. Hynrei kum kane ka por nga sngew ba kaba bha bad kaba dei ba ngin leh ba kum ki nongshong shnong buh lem ki jingduwai ba kin nang ban sngewthuh ïa kane. Ba ha kane ka por ba ngin nang ban aiti lade sha U Blei, ba ngin khmih sha U Blei, ba ngin ïoh kata ka jingïarap ka jingisynei. Bad ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi. Wat la ngi long kumno kumno ruh, haba ngi la aiti ïa U Blei, kaei kaba u leh U Blei na ka bynta jong ngi ka long beit kaba bha. U Blei haba u leh ïano u don la ka jingthmu bha. Bad kaba khatduh kaba ngan ong ka long ba kumta, duwai na ka bynta ka executive committee jong ka Dorbar Shnong, duwai na ka bynta ka executive committee jong kine ki saw tylli ki dong kiba ïa kyrshan ïa ka Dorbar Shnong Mawlai-Mawthlong, ba ha ka jingtrei jingkam jong ka, kan ïoh jingstad jingphang ym ba kynja pyrthei. Hynrei kin ïoh ïa ka jingstad bad ka jingshemphang kaba U Blei u pynlong ha ka dohnud jong ngi, ba kaei kaei kaba ngi leh kan long ka jingbha, kan long ka jingkyrkhu, kan long ka jingmyntoi ïa ki nongshong. Bad duwai ruh ba kum ka executive committee bad kumjuh kiba ïa kit ïa bah lang ha ki dong ki pher bapher, ma nga ong ngi don saw tylli ki dong, ngi don ki rangbah dong, secretary dong bad ki executive committee jong ki dong, ba un ai ngi ïa kata ka mynsiem ba ngin ïa long tylli lang kawei. Ha kaba ha kano kano ka bynta ba ngin ïa trei ha kam, ngin trei da ka jingïeit, ka jingïaburom ïa kawei. Bad ngin trei da ka mynsiem jong ka jingshitrhem na ka bynta ka jingmyntoi bad ka jingbha, jingbit jingbiang jong ki nongshong jong ngi baroh. To U Blei un kyrkhu ïa ka Patronate, un kyrkhu ruh ïa ka shnong jong ngi, ba wat hapdeng kine ba ngin ym khih khuslai, hynrei ba ngin don ïa kata ka mynsiem jong ka jingshitrhem, ba ïa kaei kaei ka baroh ngin aiti bad buh ti ha U Blei, bad U Blei u la tip ïa kiei kiei baroh kaba u leh ngi, bad kaei kaba kum ki briew ngi dei ban leh, ngi dei ban sngewhun ïa kaei kaba U Blei u leh. Ka jingim ngi la ka long kumno kumno ruh, U Blei u pyrkhat beit na wan na ka bynta ka jingbha jong ngi lang baroh. Khublei tang kine ki ktien ba khyndiat, khublei shibun. Ka ktien ka jong U Trai ba ngi pule na 1 Thessaloni lynnong ba 5 dkhot ba 18 ka pynkynmaw ïa ngi hei ba U Trai u kren ïa kine ki ktien, ka ong, ha kiei kiei baroh ngin ai ka jingnguh namar kane ka dei ka mon ka jong U Blei ha U Khrist Jisu. Ka burom ka jingainguh nyngkong eh shisha ka leit sha U Trai. Hei ba U Trai u la plie ka lynti, u la plie kata ka lad ba ngi kum ka ministry ha kane ka por ngi la lah ban sam ïa kine ki jingsam isynei sha kiba bun ki paidbah jong kane ka nongbah. Bad shisha kum ka ministry ngi la thmu ïa i barit, hynrei ba ngi wallam ha khmat jong U Trai, U Trai u la kyrkhu bad U Trai u la pynroi hei ba ngi lah ban poi sha kiba bun ki longïing jong kane ka nongbah. Bad kumjuh ruh ngi da sngewnguh shisha ïa U Trai ba mynba ngi la pyllait ïa kato ka bynta kaba nyngkong lyngba kine ki YouTube channel, shisha ngi la ïoh bun ki messages, bun ki phone call. Bad shisha ngi da ainguh shisha ïa U Trai, la don ruh hapdeng jong phi, phi la long shisha kita ki nongbet sha ka hima ka jong U Trai lyngba kane ka ministry. Hei ba ngi la lah ban leit sha kiba bun ki longïing ban ai ka jingïarap kaba donkam ha ka jingim ka jong ki. Bad shisha kum ka ministry ruh ngim kwah ba kane kan shu kut noh tang katne. Ngi dang kwah shuh shuh ban bteng tang kane ka ministry marwei kan ym lah ban trei. Ba ma ngi tip ha kane ka nongbah dang bun ki kup shiliang, ki sem shiliang. Bad shisha dei ha kane ka por ai ba ngin pyni shisha ïa kata ka jingshai ka jong ngi, ïa kata ka jingshai ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi, ba ngi lah ban poi sha ka longïing ki jong ki, ba ngi lah ban ai ïa kata ka jingïarap, ïa ki jingdonkam kaba ki donkam ha ka jingim ka jong ki, khamtam eh ha kine ki sngi kaba mynta. Bad ngi ngeit shisha ba nga bad ma phi ngi lah ban long ki daw jong ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ki. Bad sa shisien nga da kwah ban ai khublei bad nga da sngewnguh shisha ïa phi ki nongbet sha kane ka hima ka jong U Trai. Bad nga ngeit shisha ba U Trai un da kyrkhu, U Trai un da pyndap shisha ïa ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ngi haba ngi pule shaphang kato ka riewkynthei, hei ba ka la ai uta u shikham u puraw ha ki kti ki jong u shakri jong U Trai. Ka la ai lut ïa kaei kaba ka ka don. Ka la ai lut sha une u shakri jong U Trai. Ba ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ngi haba ka la ai sha u shakri jong U Trai, kam shym la kyrduh, kam shym la duna. Ka ktien ka jong U Trai ka batai ba kita ki kpu ha ki thiar ki jong ka, ki umphniang ha ki shangklong ki jong ka, ki la long kiba dap, ki la long kiba shlei. Bad nga ngeit shisha ba U Trai ruh un da kyrkhu da kajuh ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong phi. Ba ha kane ka por kaba mynta, ha kane ka por jong ka jingkyrduh, phin dap bad phin dap shisha da kata ka jingkyrkhu ka jong U Trai ha ka jingim ka jong phi. Kwah ban duwai na bynta jong phi ki nongbet ha kane ka por. Pa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por, tang Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Trai, shisha ka ktien ka jong me ko Trai ka pynkynmaw ïa ngi ko Trai. Haba ngi shakri ko Trai, ka kyrteng ka jong me ko Trai, me ong me kyrkhu ïa ki kyrkhu, men kyrkhu ïa ka um ko Trai, bad men weng ka jingpang ko Trai na pdeng jong ngi. Trai, ngi da sngewnguh shisha ko Trai na bynta kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu. Trai, ki la long ka daw jong ka jingkyrkhu ko Trai na bynta bun ki mynsiem kiba kordor ko Trai Jisu. Ba Trai shisha ko Trai, ma me ko Trai, me kyrkhu ko Trai ïa ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Ba Trai, ka jingshem sngewbha ka jong me ko Trai Jisu. Ba Trai shisha, ka jingisynei ka jong me ko Trai kan ïa long ko Trai halor ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Me kyrkhu ko Trai ki kti kiba ki trei ko Trai. Ka kti ka jong ki ko Trai kan long shisha kaba manbha, kan long shisha kaba manroi ko Trai Jisu. Ba Trai, kine ki khun ki jong me ko Trai Jisu, Trai, kin long beit ki khun kiba ha khlieh ko Trai, ym kiba ha tnong ko Trai. Kin long beit ko Trai kiba halor ko Trai, ym kiba hapoh ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai Jisu, me kyrkhu ïa ki ko Trai ha kita ki 30, 60 bad 100 shah ko Trai. Me sneng u nongrim ruh, me sneng ka jingkyrduh ko Trai na ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Trai, ki la pynkohnguh ko Trai ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Hei ba me ong ko Trai Jisu, ka kham bha ban ai ko Trai ban ïa kaba pdiang ko Trai Jisu. Trai, ki la ai kata kaba bha tam ka jong ki ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai Jisu, ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai Jisu kan long ba dap, kan long ba shlei ko Trai ha ka jingim ka jong ki ko Trai Jisu. Bad nga ngeit ko Trai Jisu, ba dei ma me ko Trai Jisu ban pyndap ïa ki jingdonkam ki jong ki ko Trai ha kane ka por kaba mynta ko Trai. Ka burom bad ka jingainguh baroh ka leit tang sha me ko Trai. Ngi pan ngi dem kine baroh ha ka kyrteng Jisu Khrist Nongpynim jong ngi. Amen.